Hakajingnya kan art kabadangjur ha West Asia u President Jong ka United States u Donald Trump ula Byrngem ban Pynjot lut Ïaki Jingdon Jingem bakongsan Jong ka Iran kentup Ïaki caka boarding ki talong umpniang bat ki desalination plan lada omla ban poi shakajingnya te jingya suk shen. Hakaju kapor ka Iran kala bateng Ïaki jingya le da ka bather ya kawai ka caka boarding bat ha Kuwait katba ha ka Israel kawai ka refinery umpniang kala shather. Ka Israel bat ka United States kila jubab da ka jingya shather thamai persya ya ka Iran ka bapeni bakatma kampan dondak mankun. U Donald Trump ha ka jing tho jong u ha social media ulaong ba ka jingya kren jingya suk kadang ya chakmat. Henry ula Byrngem ru balada omla ban penbet ya ka jingya kan at batlada ka Strait of Hormuz kampli biang mardor ka US kan penhe ya ka jingya le da ka bather ya ki jaka boarding ki oil well bat ru ya ka Kak Island ka balong ka jaka penmi umpniang ka bakongsan jong kari Iran. Kani ka Strait of Hormuz kalong ka linti ka bakongsan bha namar kumba shibenta na kasan benta jong ka umpniang perthai kaya lengba kani ka linti hakapor badon jing yasuk. Henry ka Iran kala kentat ya ki jingdawa jong ka US unong kren jong katanat kambari u Ismail baghai ulaong ba ki jingterwa jong ka US kilong ki bapalat bat omla man pediang. Ula penpau ru ba omdon jing kren bet hapdeng ka Iran bat ka US. Hakaju kapor u speaker jong ka parliament jong ka Iran u Muhammad Bakir Galib Baf ulaong ba ka jingya kren ha Pakistan kilong tang ka jingya le eboj kan ba ka US kadang penbun ya kisipai ha kathan. Hakaliang jong ka jingya le ki siren kilasawa ha benta jong ka Israel hajan ka Nuclear Research Center kat ba ka sipai Israel kalau ong ba ka bakalapan hap ya artili ki drone balapha na Yemen hakaba ki houses kilas dang ban shimbenta ha ka jingya le. Hakathan Golf ka Saudi Arabia kalala ban penpra ya santri ki misail ki batmu sha ka jalla ka badon umpniang. Ha Dubai la yoi ya ka jingpathai ka sun beneng hadien bala penhap ya ka misail. Kalba ha Kuwait pat ka jingya ther kala penyap ya wei unong trai bat penung saw ya shphongut ki shpai. Ka Israel pat kala sedang sa kawai ka jing ther thamai persya ya ka ri Iran da ka bather ya ka jing tai shipai ha Tehran batru ha Tabriz. Ha ka bakawai ka petrochemical plant kala sha penjulor. Ha Southern Lebanon wei unong ap shangsuk jong ka United Nations na Indonesia ula duay yala ka jingim hadien bakawai ka projectile kala bathai kat balai ngut ki wei pat kilamin saw. Ha ka wei pat ka jing ther ha Beirut uwei ubri ula yap bat khan ngut ki wei pat kilamin saw kentup ya ki khana. Kat gum ki jing thu kubor palat khat khandai spa ngut ki briu ki layap ha Iran kat ba khat khandai ngut ha Israel. Ha Kerry Gulf bat West Bank kum ba arpho ngut ki layap kat ba ha Lebanon palat khat ar spa ngut ki layap bat bun lak ki lahap ban petchnong. Hakaliang jong kayo kakot ka jingya kan at kala kata jur ya ka supply umpniang ha ka perthai hi barok wei. Ka jing ther ya ki jaka boarding bat ka jingkhang ya ka Strait of Hormuz kala pinkiu dor ya ka bai petrol bat ka bai gas. Ka dor jong ka Brent crude oil kala kiu hadu kumba shispa kat $100 ka bala kiu da kumba 100% na du basdang kani ka thama ka ba penlong ya ka jing arta tien ba ka perthai kala ban mat ka jing hakaliang jong ka energy hakisingi ki banwan.